Facebook jong ni sanjala bo ong bo ai jaka diki kena ilan kita ki children ki bana po asap tengina kalian ko jongi gaseng nawar ni sofia pan ai jaka ya kita ki illegal evicted immigrant kimat de ki kon ki jongno andre ki bamde hi kono india ngi ngapsa pat hangni ngi lawan ai ka dorkas ka ba ni ai betu ko open datar bat ni la tren sai banginum sha yano kipan wan bu haisnong lane bun ai jaka ya ginu kita ki basabe na kono ba jela bikin man kuliah ni hapo jela ka jongi na kalian ka jong upa ula karena basai ula ai ka komitmen yangi ba kai ka ba ula tho kai ka ba ula keren dengan ba social media uang ba kadai ka misinterpretation kan dai bitang ha asam tangi ngalo ong em kan ka bamla benong kumno kindala pas kai ka komitmen ka ba menai kindala pas pakini kena anak asam yo ki wan sama kita kan sapan je kita ka residency certificate ka domisile kan kata kan kalian juga lah ai komitmen uang em kata kanum ya dai kami kanum dan relation re pat ka university ba school te u namar bu ong ba dan ta sa asam rumat panku umat le dan rengi hapo ka jala ka jungi imsha dal lelai ru economy kita ba kamtam ba dei kita ba kita kuliah la ne kinyo jinjara hapo ka jala jungi kat kum ke jingi ya keren ke jungi hadu menta umpat pendung yono ba keren ru menta uang la da kidon ki ba bers nganganum tre Henry ka jung persau ko jung la da persau ne kalian ka jung keren da sai la da kibri mustana ko num tre da ban ai jingi rat yono te kenang bagi pat ba kan sai kan ong ba balai pat ngin keren ba sai ndai ngisi yano kino ki jai bandreu Henry kan ne ka national security threat ba PE hadu menta ka India pa Pakistan dang hai dang ken kila ya kublekti bamdon ki he sarkar jongka Pakistan pat Bangladesh kindon kam bandung bisa kabu gajing ma yangi namar ba teng tang na benta ka kata ka ongki jingkur khul ne ka blessing kinyo andre kin pendrung pemitip syai kumkino kita ki yo se kandon ladangi syai kita ki illegal immigrants kini kinum salia ban le gono ka kanja ban pensawa ya ka jela ka jongi ni haban mis kamat kada ngi wan kabat keren gon so yaki banginum sha da lelai yaki illegal immigrant ban yo benta ha ka pule puti ajala ka jungi namar ngi long ba penwat bat ngi nyai penwat susu namar ngim ko aku bakan dia ka basungsi la shay banginong ade ka jing soba ka stanat bon kinum sto andre ka e ka ba ko ban tu ya ka jai kamtam ha kane ka jingbe jongki sarkar asam ya kita ki illegal imigran na po ka jela asam kiwan pet sane ba kajing ka jingmi katma mana ka por apo re Bangladesh kani ka bu jingma ba kini kila ban klop ba kini ki ju illegal immigrants kin spenjat jangi ba skawai ru ngire ban kan mau la biang kato ka sarkar India ba ka sarkar jalar pidi ban syai ba pidi ban pitngor ba ka temoktor kaladon ka refugee colony kaladon saka epat takadawngi hapan mi is kamat namar ba ka sarkar ka jing pemlong hi ya ka hito ban wan sa kamat ban lek pinsko ban object ya ka ne ka jing thumu jung ni sanchalor jang ka USTM ka dei halor ba kila don kita ki refugee colony hapo jela gi bangimla suban pengki menta tela dengi aila si kini kemudian kan dia lingba ka pule puti kan sabu jingma ba let's say menta tangah kan ke jingwan ke jungi rungi duna kita ginong trei ki baterai hang ni kita kasih ki baterai ya kata ka kampion ke kani kata te kani kala de lupa kan kusala nagim kendit menta lano tetang kata hinga kwa ban phak ka kerwa sekejap benriu par khamtam ka sarkar jela ba kimde ban snapjat lada phis ngapjar kamut phibu yangi ha ka jingma bat ya ka jaj benriu ka batang stro kala ban tukut hagano kono kopor kan ai ka kerwa ska jaj benriu to tongi nya pet ngor nginya trailang bangin la ban te lakam ya kan ka jingwan kertap kini illegal imigran syakne ke jela